O Presiden jaga seng HANM ba lamprang karbani uli thu ba ka sokar preng kala shimkhia hakai bedei ba ka jinya penwit put aprang ka jala makhlia bat ka Assam. Habekan bikala pathai khobor Shillong Press Club menta ka sngi ba lamprang uli thu ba ka seng layo ka shiti na ka sokar preng hak ba kala patha aru ya Union Secretary bedei pej ke kampo iyeng ublo na pelong wat ka jalang ka po Assam ba ka ni ka jalang ka sokar India kala patha baka sokar mekhlia bat ka Assam gidi banyak penbit nyo yo put usam haswa juga khakanda tarik jong ubnai April juga senem arajar arpusan entah kabiri bat uput usam uba lamu le thuru baka sokar preng kala simkhya hakabri baka jik itu ya ketin khasi baka tin garu bat kumjuru hakabri baka tin pentrikam ya ka inalan permit ni bu Gobind Mohan kaprat kampuyin Bangkok ya kejelang ha wati Assam ha kabaulah kensyai ba ka Meghalaya ba ka Assam kini penbaik no kloi dia ka jengit jakput hapadeng kini jelah na kilai lagi mat ki ba ka seng H&M ka let ban yakhi isdalhi ha ka laitrek maiwing jong sunam 20 and 23 ba ka jengit kendo ya u MP ka BJP u ka Sinha jong Raja Sabha haka at sotrek jong u bnai tobar jong sunam 8,000 saw ulap kular ba unsa grand ya kasor India halok lightly kimat kiba seng kelabu khmat ka sorkar bank ka jingdawa ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 ban penrung ya tin khasi karo hak khangit wa pra jong regis shar India bat ka kam penbaik put hapreng ka jala Assam bat ka Meghalaya ka sen kamla klemda penpau ya kecil ai kuble ya u MP u Rajesh Sinha ba ha ka din kecil kendo ko sen tang ha po katto ka nesi bal khot kita tang po katto sri la khot kita ke jinglang ha kuati da u sekretari katrat kampuyen ka sokar deng bat laptha bakin ya penbaik no kloi ya uput usam ne ke jingja put ka sen ka kentu ya ka sokar India ban simkhia ya ne benta namarba IT tang haki sokar jala kemut ka sokar Assam kan non sengap kumbala bu terek bakin pendat ya ke jingjuret hakat kendai terek jong April jong usnam 8,000 usan kini kelai tuli ki mat jong keri bat ke jak penreu ki badai ki long penting isu ngan supharin kenggan ba hal sunam 8,000 pulai kelai tarik jumlah nombar haba kaseng ka penlong ha kasin mengkong jingi ke jingtit me jingkhang ka skor India bahkan implement no ya kini ki mat ki jura jong keri penreu tang hadin neusi ka sokar India ng baka Home Ministry MHA kala pha yang ni sithi sia ka sai H&M bat kala kansai ba ya ka bodar isu nakalian jong ka sokar kibi kala pha sia ka State Central Division kata gede ka tnat ka brei pek di kamput kamsam te kane ka pen isai kita ba ka Government of India ka ai ka kren signal ha badai bakine ki mat ki ba ka jak reu kal unload hadin ki post number dat no khamtam e ka isu bat na supen kan mau bi ha ka ar khusau tare bang ye show meeting bat u MP Rakesh Sinha kinoilang H&M ha ka ar khusau tare jong bulan Oktober jong mantau sunan batang ketu kenisi nilayo iru ba ka sokar India kala pha ya u home Union Home Secretary ka sokar India om bantang ban hukum Henry ban penlong da jinglang sendon tungte popwati bat laptha ya ka sokar Assam ba de sokar India baki de ban penbaik no ya pusam habdang ni ban Meghalaya Assam kata kemut ha ka krai tarik jong April house name 8,000 usan dikini ki peni ba ka sokar India ka ai ni ken signal ya kini jingdawa
jong kari bat ke benreu te kumta na kalian jong ka H&M ka klienti ba ha kene ke jiki ka bansawan ka tar de ka wat ka baar jong ka jingiki jong jingkit mit jong ka H&M ni klienti ba ka skor India ka de ban ai green signal saya ka ILP bat yak tin khasi karo ban ithuno ya ka kumuktin sokar te nama kata ni kentu ya Chief Minister Government of Meghalaya Korap Sangma ki Arnold ki Deputy CM jong jela Meghalaya ki bedai ki he jong sukar Meghalaya jungi kumjuru ya ma el hek ba sanbor sulai Dr. Ricky bedai MP jongi Saleng bedai MP jong ka Tura bakin sikya ya gede ka benta nama ngatip ba hamantau nai ka ng parliament li tengi kentu ya gine ki nongyalan ki jongi bakin sikya nama lada ka pressure ka klan ni sutu ba lada ya ka betul isu ki icon signal kan ayu bakin icon signal saya ka ILP bat ya tin khasi karo te nama kata kum ka sang H&M daka jing sokya bat daka jing sokit ram ka kentu ya ki pajbat ng sunong jong jela Meghalaya bakin ai ke jingkit bok ka baklan kin ai ke jing duai bajur ya kini ki mat ki jura jong kari ki benreu knang ba ka sarkar India kan implement no ya ka the Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 le ka ILP bat kumjuru ban ithuno ya ka tin khasi bat karo bakan long tin sarkar kaseng ka kan berbasai ba subuh nama kumbakalong menta kabatang isu kelai janlong kam namar ba kasorkan dia kelapha kat ya Union Home Secretary